No, headman. Don't keep it this. Ha? La. When we immediate loan, please show to us. Whatever it is. Ki pulit haba ki la ïoh pdiang ïa ka jingujor ha ka 16 tarik u Jymmang 2023 pyrshah ïa u Bah Richard Tiplang Swer, uba la kam ïa lade kum u officer jong ka tnat IB jong ka Ministry of Home Affairs bad uba la ïaid ruh ban tyrwa ïa ki samla ïa ki kam kiba pher bapher ha Secretariat Shillong lyngba ka MPSC bad DSC. Kumta ki pulit ki la leit ban kem noh ïa u Bah Richard Tiplang Swer, uba la don 39 snem ka rta, uba shong ba sah ha Wahingdoh. Ba la ïoh ruh ban kurup ïa ka kali Bolero kaba don ïa u number ML 05 Z 3007, kaba don bad ka light saw, ka laptop, ka mobile phone bad ki kot ki sla. Bad ka jingtohkit mynta pyrshah ïa u Bah Richard ka dang ïaid shakhmat. Ki pulit ki la ïathuh ba u Bah Richard u la bthah ïa u nongmudui ban lum ïa ka pisa kaba kot 80 lak na ki 38 ngut ki samla. Hynrei u Bah Richard haba u la ïoh ïa kane ka pisa u la leh kiar ïa u nongmudui hadien ba ym shym la lah satia ban pynïoh kam. Ha ka 22 tarik u Jymmang ki pulit ka Lumdiengjri ki la ïoh pdiang sa kawei ka jingujor pyrshah ïa u Bah Richard ba u la kam ïa lade kum u heh officer jong ka tnat pulit Special Branch bad kam ruh ba u la lah ban thep kam pulit ïa ki samla bad kiba kwah kin hap ban siew 1 lak tyngka na ka bynta kito ki bym pat pass matric. Katba kiba la pass matric ki hap ban siew 50,000 tyngka. Ki pulit ki la pynngat ïa une u Bah Richard ha ki artylli ki mokotduma ha ka thanat Mawlai bad ha ka thanat Lumdiengjri. Ki pulit ki la kyntu ruh ïa kino kino ki briew kiba la shah thok ha u Bah Richard ba kin leit ban mudui da ka ejahar ha ki thanat pulit. Te kaei ba pynlong ïa phi ban? Ki don ki briew teng teng ki phah thep kam mo. Hoi nga ïarap. No. Ba don pat kiwei ki accuse nga ong beit nga ong ïa baroh kine. Ong peit ka message nga, I believe in above the law. In the law, man. Nga kren ong lada don ei ngin ïa leit sha court. Nga ong we'll solve it hapoh court, don ei namar ba phin shu ïa mai ba ki briew kin ïa mai hi, ong ym hap da phin. Ong ka don ka aiñ, leit sha ka aiñ. Ka ngi don ka court, leit sha ka court ne lei. Don ki briew kiba ngi kren tang ong it's okay ngin ïa solve hapoh court. Ong kano kano ka matters ngam lah ban solve ma phi. Ngin shu ïa mai ngin shu ïa kam ïa hap teng kata. Ki don ki kali kiba hire. Shu mut in 1 month ki pan kam don kano kano ka ïa agreement mo. Ki pan 2 lak 3 lak ngan ai kumno. Ngan to ïa ngan leit sha court. Man ngi tiap nang long um dum um dum. Mane nga pan phone ong ba ma nga pan arrange ma nga ki kali shatei. Ong te hin mane la shu ïa. Ai tang nga phone ngan kren ha khmat jong baroh. Ba ngan ai ka number shata ba ka long ka kali number lane i briew mo. I ban ïalam ïa hynmen shatei. Ni kim ai. Shu tam bok ba i shuan i bok i shuan to ïa kren ïa kren mo sha mo wa. Mo sa ïa shatei. Long kumta kan namar ba ngi don jong ka ngi shu ïarap te ki ka long kum ki intelligence ai input info kan ki. Te nga ïarap ïa ki nga sah shatei. Teng teng nga ïalam ïa ki phone. Nga sah lang ïa ki shuti kan. Yeah. Hello. Nga ong ïa ki briew. Hello. Da don ei against dik sha ka aiñ. Hello. Ngin ïa leh da ka aiñ. Shu kan. Ngin ïa poi sha court mo. Long ka ma ka rai ka court nga hap shim ïa kata ka rai. Phin kynnoh ïa ka shnong te kam dei ke. Ïa mynta ka shnong ka tip, ngi khan tip ei ei. Oh, ba kiban ngi tip ke, hynrei ban ong ïa ko ta kri tip. Mai ti briew ngi tip. Dang mane kini si don hi ba phone. Leit ha ïing phi rum rum ngi mong ïa namar kata ka dei jingïadei jong phi. Tangba ym dei ban pynmih jingkulmar. Lada pynmih jingkulmar ka shnong kan shim action. Ïa phi ruh, ïa uta u ba shong ruh. Ngoi baroh ar ngam ong ba tang ine. Mar ngi ngim tip kita ba wan ki dei hok ne kim dei. Ngim lah ban ong ba kim dei. Mar ïa ong nga ka sien ba dei kali jong nga, nga tang ngam lah ban ong ba dei jong phi ne. Ka dei jong ini ba ne. Ïa ong ngi tang ngim lah te. Ong ka rai hi ka dei tang police. Tang police department. Nang da phi sngewthuh phi thok ïa phi dei police. Ngi tang ngim lah te ban prove kata. Ka shnong ba ka shnong ka tip te ngim tip. Ngim tip tang ba ki wan wad ki briew ne. Ka jingmut jong nga ka long ba. Oh, siren ka don. Siren भी है। Don light. You cannot give like that. There is no point of taking the medicine. You have to tell the doctor once you take it to the medical. ए, इसको, इसको दीजिए, देखो। Ata, ata.